Sasisian pan ngip diang subhai pi. Sha kani ka devotion jong ka good news TV jong ka jiseng sama gi GP sinat sepngi. But ka jung kublay step bi pi baro hak teng try badanong pedem jingi ujis Chris. Kabenta ya kabangin ya pai limbani ka step kalong. Ayu ngidei banle. Ayu ngidei banle. But shab ngin ya prang tingin ilang hublay jindwai. Kajingo baburam kalong shemi atrai. Ya yalam yengi na kawi kapor. Pami penyo pat yengi kani ka step ka pernai. Ka ba ai jingkemen ba jingkermen ni kajing ya lenti kajingi. Kum ta try su yalam yengi limbani ka step ba limbani ka sngi. Barabang isngap ban syash kwa di kaktian ka jangmi. Ai kani kayengi ya kajing kajingi ba man la ka sngi. Maap yang gijing mahok jingi, so gijing kerpat gijingi na bajami hima boburam halakta. Amen. Baro nangi ngidan laka kamram bangidei banle badun pendem. Bad ayu bangidei banle. Henry kani ka step ngin pai shikani ka jingkeli. Bad jubab ru yaka katkum kaktien ka jangblay. Kumta kanong rim lingba kani ka phang ka banga na bo limba ni ka step kalong. Lingba shti shinong Philippi kala nong ka baar ka khot ka kong ter. Shti shinong Philippi kala nong ka baar ka khot ka kong ter. Tingin pai shikani ka benta. Da ka bang ipet kong ya ka ei ka ba upol utho. Upol haba usdang ya ka ni ka lenong. Jong gani ka shiti ka ba ula tho. Usdang da ka penan kam ya ka kentien lada. Usdang da ka penan kam ya ka kentien lada. Ka beningkong uang. Lingba ka khot ka beningkong ka jong u. Lada dan namar kata. Kanu ka jing pentingin hau kres. Lada dan kanu ka jing pensngan. Kajing ya iyan. Lada dan kanu kajing ya selok umansim. Lada dan kinu gijing isin ay bajam gijing ais ngausin ay. Kani ka kentian lada ken. Kolong ka kentian ka bawan ra ya kajing artatin. Palhateng ru ya kajing do jing kermen. Landi ka la banlong. Baka bam la long ru. Bat kani ka kentian lada. Ngi juperan kam. Malla kasngi. Malla kipor. Hagajing gajongi. Kabam bangiyad. Kikmi kikpa. Yala kikhuang gijuang. Lada pilek kani. Lada pikongo yang nga. Ngan salek kumta. Bat kumta. Kikular yala gijang kikhuan. Bat hadan hapor. Jangga jingkular jang kikmi kikpa. Kampai shnu-shnuru. Henry gijuang pat lada. Nang ta shushu. Kikena pulih. Kijuang. Lada nga minat sakabat bang minat ru. Kamentoy yang nga. Namar. Lada ngadang pulih. Nga minat hagajing pulih jang nga. Kanyo kamne em. Lasyay lashisngi. Kani ka lada. Kapenlong. Ya kabanuan ra. Ya kajing atatin. Pada kajing do jing kermen. Kumjo ru. Hagajing ya lenti. Jong kajing em bakenjaman siem kajungi. Ngiju ang. Lada nga ngapan bat nga duway siya ublay. Hatu ublay usngap i kajing duway kajungi. Kumta. Kani kakentin lada. Kawan ra ya kajing atatin. Bat ya kajing do jing kermen. Kabala penlong. Lani kabamla penlong. Henry. Upol lingba kini gitukhat. Ubo. Ya kani kakentin lada. Uay hangipat ya kajing kular. Ayu bangi day banle. Da bangi kemipat. Ya kikato kak ni gitukhat ki basyadien. Jong kani kalenong.
ujubab ya kani kalada kaba ula bo berbula penpau hakmat shibun gi ke bangi ngidei benle lani ayu bangi dei benle in pai ke benta ke benikong ya kaba upol ujubab ya kani kendin lada ka benikong uang tu pendap no ya ka jingkemen jonga tu pendap no ya ka jingkemen ke jonga kani kajing pendap ya kajing kemen kalong kabadan kam bat kabangi ngidei benle ha kajing kajangi kam shimut ba lada upol ukemen ngiru ngidei ban kemen henry ka bakit jingmut hangni kalong kabangi ngidan kam ban pendap ya kajing kemen ha kajing kajangi kabaman lagasngi kata kadai bangin le haga jingya lenti ke jengi ke baman lagasngi kam shudai ngi ya ka bangin shus usi sat kam shudai ngi ya ka bangi ngin chipendap tang daga jing susi haga jing ke jengi henry ayu ngi de ban le kalong ngin pendap daga jing kemen haga jing ke jengi ke baman lagasngi ka ba arpan ba penyelong ke jo ke jingmon ka ba ya shishadai bangin don ni ke jo ke jingmon lagalong hayeng hasem lagalong shipara bangin yakut hi ya kejuk ke jingmut kalong ka bae shisha haga jingya lenti ke jungi ka man lagasi ladangilong shipara ngia buon khamtam shipara ngia dan san lan henrio kumalong mengi dan nyomut shipara hayeng bangin yakut kejuk ke jingmut kalong ka bae namar nyomut nyo jinglong hinyau jing perkat ban ngidon laga jong ke jingmut haga jing ya lenti ke jingi pat ka balong ka ba ya bangin shim ya karai ba ong bangin don ya ke ju ke jingmut henry kata kalong ka ba upol hikayengi bangin le kata kalong bangin don ke ju ke jingmut kata khamtam bangin don ke ju ke jingmut ya ka bangin tei iwe daga jengi ien nangta ong shu upol ba ngindan ya ga ju ga jengi ien wei ba wei nangi ngidan la ga jong ga jing ien but ga jing ien hak preng ga jing yelong shipara ga don ga jing tam yi wei ba ga jing duna yi wei ngim la lat na kata kadon na preng jungi habangi dan kumangi ngidan nyungut shipara ting ting i tam yi mei ting ting i tam yi pa ting ting i tam yi men behe do mo lani ting ting i tam yi para berdo hayeng henry upol ukhat yengi uang du ngin dan kaju kajing iet nangta uang shushu kibashi men siam hi haba ong shimen sim hi kamot ya kanu ka bangi rai ya kanu ka bangi tmu ya kanu ka bangin le kalong baik kaju ka mensim ladangi ong balashai ladang ai ka nuksa menta ngi penkre le si ya ka bangin rakhe ya ka sikhaji email lani ipa jingi lani yenu habangi ngile kot ka wei ka jingmut kamut ngindan shi ka ju baro shimen sim ngine trei lang ya ka ju om dei bangin ong ba o ibahe in trei khambun ibaret in trei kham khndiat lani kumta terter henry ngindon ya ka ju ka mensim ya ka bangin trei nangta ngin ya dei jingmut haba ong ngia dei jingmut kamut karai kaba iwei irai baro ngire mene ko ngo kata mentala da ibahedu hayeng yang balashai ngin ya pun khojim khojsam baro ngire men le lang ya kata ka ju ka jingmut ngin ya dei jingmut iwei par habang ya dei jingmut kata hi
kan man ra ya ke ka bha ha ga jing im ka jongi ka ba man la kasngi pakatahi kan pelong yengi kibata kibayo ya kata ka jingjap ha ga jing ya lenti ka jongi ka ba man la kasngi baladangi ngia de jingmut shipara katahi kan man ra ya ke ka jing bha ha ga yeng ka sam ka jongi bat kala shai ka dashi sngi ka jing im ka jongi nang ta shushu ong upol lingba ka ni gishthi jong u ka shithi shkinong Filipi kal nong ka baar wang walle ye ki ru da ka jing ye pen lani da ka jing sarong Henry da ka jing ngauret dan nyau phi ye ki parlok ki ba khambha ban ye ladi bunsin habangi perkhat ye ka ni kalong ka be shisha khamtam hagini gisngi ki ba bunsin ka jing sarong ka sanshare ka long renyeng ka jonga ka jong phi baro ngi sarong hala ka jong ka jingla ka jongi ngi sarong hala ka jong ka jing sngo ka jongi bat ngi sngo bakata kala biang yengi Henry ong upol pan walle ya ki ru da ka jing pen lani da ka jing sarong mentangan ai nuksa biang shipara lada shipara ngiele ya kanu ka kam lada ubahe uang bangala he nga kham tep ha manga ban nga khamla manga ngan le manga ya kani kata gade ga jing pen bakata gade ga jing so sarong upol kham ong te man le kumta Henry ukan tu yang ya phi uang ba da ka jing ngauret da nyau phi ki parlok ki ba kham ha ban ya ladi menta manu bala ban tep te nabdeng gishi para lada ubahe wa mga khamhe mga nga khamla mga rei manu bala ban tep ba ubaret du hapo yeng ulong bala bat ulang bakham janai hakanu nu ka kam ka ba ule lani hakanu nu ka kam ka baka ka le kani kan pin yengi balada ngila ban nyau ba ki wekin kham baha ban yengi kata ka long ka jingyarap shisha yengi menta lada ubahe usipin bet bangade ubahe ngan khamla mga phi de baret lani phi rang de upara pinhap ban ngap yanga kata lanu ru kanung wanra ya ganu kajing yedei jingmun kanung wanra ya ganu kajing yet kanung wanra ya ganu kajing long shimen sim but kanung wanra lanu ru ya kata kajing suk hakayeng kesam gijungi kumta upol ui ite ya ga jinglong ga jing em le si hapo Filipi ui bagi breu kilong kumta kia pen kia da ga jing sauro so sarong kia da ga jing so start ka jengki kia da ga jing so sarong ga jengki ga jing so nang ga jengki ga jing so la ga jengki pat kani ka pelong yeki ya ka ba upol un kentu yeki bakin le ya kanu da ka jing sngorit bat da ka banyawi ki parlok ki ba khambha banyeladi bat upol hani ukentu ya ka jing long shiparlok ru menta ka jing long shiparlok ngitip dia ba iparlok ijongi inang istat itip bat ikham shempang dai bon singim ailat ya kata namar balai gajing sarong kasen sharingi bagajing sarong kapelong yengi bangin ang ong khamla mga Henry upol shim ong kumta nganai ga luksaru hagajing yetrai gajungi hakikam gajungi la kalong haki office gajungi lani la kalong hagajing shakri gajungi yoblei bo try jungi ladangi ngi yapen baladangi ngi yat daga jing sngu sarong baladangim nyau yiki wei khambha banyeladi kakam kalong ka ba ban pendap mentangan ai ka nuksa lada shubo menta ka jing yetrei ka jingi ha ka jing yeseng kenthei lani ha jing seng samla lada menta u chairman ne ka chairperson jang ka jiseng kenthei
ko nga khamla manga bangla long chairman lani nga khamla manga bang long chairperson ban ye peace ke 3 ring nong ye phi baro ngidan la ka jong ka bor la ka jong ka dor but la dangi ngi nyau yi ki wei khambha ban ye ladi ka jing trai kam ka jungi kan long ka ba khambha ba kum ju ha ki ying ki sem nginom la ban ong ba umben u ba he u khambha u khamla lani nginom la hiru ban ong bagi kimi ki pa gi jungi ru ken khambha yingi henrei namar ka ya ka juk ka jing start menta ngi haban ya lang kum ta hi henrei ngam ong pat bangan pin po ya lagi jong ki kimi ki pa gi jungi ki ba khami i shwai ki e baro ki kimi ki pa gi jungi ki long kham halor ki e baro bat u pol ru u kan tu pat lingba ka wei na git khat ka ba nga justanat ya ka ban snap bat ban puli ba haya ka kato kata ka long lingba shthi ba arjung u hi ka khat kam khat sa u ang tu le iki e baro klem ka jingknyum ba ka jingenya baro nangi habangi treya ka kam la ka long haki balang ki jungi la ka long haki yeng ki sam ki jungi la ka long haki jing trei ki jungi bun sien ngi knyum bat bun sien ngi pen inya bat ngi pen ibor henrei upol u khat yengi limbang ni ka step te uang yengi wat le ye ki e da ka jing knyum bat ka jingenya uang yengi tu le ye ki e baro klam ki jing knyum bat ki jingenya ka ba pen pau ba ukwa yengi bangin long ki bajanai hagi jing trai ki jing ta ki jingi ukwa yengi bangin hun hagi jing long men sem ki jingi ukwa yengi bangin snau tho ya ka no ka bangin le ngin long ki bajanai ngin long ki ba bet ngin long ki ba biang bar habangi ngin le ya ka no ka kam ngin perkhat bat ngin dakhan adkar bat katahi kan penlong yengi bangin le ya ka no ka kam klem ka jing knyum bat ka jingenya kumta upol lingba kani ka lennong u ang yengi bangin le lani ayu ngide ban le o ngitep kalong ka ba e henrei hatu kalong ka bamla mo ya bangin le ikita hatu nginom la mo ya bangin ong nginum persyang hatu kasyubiang mo ya bangin perkhat bagi tai gi jingle gi jungi gila syubiang tangkat tu henrei ya ka bangin mla ban ong man pen bhapat yaki kumta upol lingba ka ni ka benta ukhat yanga ba yengi lingba ka ni ka step ba ngin sngo thu ayu bangi day banle upolu lingba ka ni ka benta ka jang u hagani ka lenong upan kan mau ya arngot kita ki shakri ki bakodor ki jang u ki ba u ulak hot ya ka ban trei lembat u kata ya u Timothy bat ya u Prabhut ditas kini gilang ki arngot kita ki shakri ki jang upol ki ba upol lakhot ye ki ya ka ban trei lang lengkat bat u ya ka ban lap ya ka gospel bat hapeng ka jing trei ka jang ki kila minat ya ka ban le ya ka kam kila trei da ka man siam ka ba IT lun bagila pendap ya ka ka ba upol ula ai ki ban pendap bat kila tip ayu ba ki de ban le lingba ka ji kai ka jang upol bat ka ni ka ji kai ka jang upol lingba ka ni ka benta ka khat ru ya nga ya phi ayu bangin snau thu ya la di bangi de ban pendap ha ka jing ya lenti ka jingi ka barang sa ani ka sla prathai kumta ka ni ka benta ka khat ya nga ya phi bangin pendap hak ya ki ki ba upol ui kai yangi lingba ka tin ka jang blai kumta ka jing pen kol lingba ni ka step ka long lingba ka tin ka jang blai
ka bu pol hi pen kan mau limba ka ni ka ju hi ka shithi ka bangila man shem ni shithi ka ba kalanong ka bas sao ka khalai ka bu pol ong kum ni ngala man le iki baro hau ta ba pencet bor yanga Philippines sao khalai ngala man le iki baro hau ta ba pencet bor yanga ublei nam ta ka buram jung u tungi dwai ngai ngo ime try nimbani ka step ka ba mi pen ka mau yingi ayungi de man le limba ka shithi ka jong pol skinong Philippi kum ta hi ka yingi ya ka jing shisha jong ka tin ka jang mi angin pendep hok ya ka bal blin ya hok ya ka try so shimami ngi nimbani ka step shimami ngi limba ka jing im ka jingi na begini baro pang ka tin jesu amen